Hai, kakerteng kejonga di Kronding Nong Sam, Basong Basa Apo Seli Ular Umroy Riboy District. Di ngawan hang ni ban along kum uway na kinong yashim benta ban yatai. Habi day ba kani ka jingura jong EPS channel ni ka jingkublay ka lechipi mo ba pilawara ya kani ka mat ka ba pensu ya ki jingmut ki jing perkhat ka ba wanra ya ki thiet jabing ki jongi ban perkhat habi day ba kani ka benta. Te ba kumju ya ki nong yashim taru ki ba ki para ki men ba yashim benta ha bi day ba kani ka mat. Ti ngam nom penslam namar nga suthu kapor kham lingkot ti ngahi ngawan hang ni ban wara ya kani ka mat haladi kalong ba nga Krisyan ya ka jing ai ja shaka kemi namar ba nga yu i habang ila lech shabar jong ka jelang ile shabaro shababun ki jaka mo shabar jong ka jelang yu i ba kani ka jing ai ja ji shaka paru kalong kumju kumbalong mangi hang ni po rikasi ladangi ai ja shaka pa kumbalong shabar kinyon benyi papli ki kenthei te ngi hang ni ru ladangi ai ja shaka kenthei shanyon benyi ngi u shenrang tinga som ong kani ka jing ai ja shaka kemi ai kan ne kum ni henry tang ya ki katu kat ni ki kendon dei ban pen thamai lot ya baro khnang ba kan long ka ba bet ba byang ban onra ya kata ka anjing ya long rengkat hapdeng shipara hapdeng ka kenthei ban ushenrang te aso ban ong ba kani ka jing ai ja shaka kemi nadu kimen barim kila ai ya kani ka jat kalong ngatrai ai leng ba ka jing ya thau yo wo ma hakite ki por namar ba kani ka jing ai jat shaka kemi mentangi yo hi ka burom ba de ngi don kata ka jing kerpang ka bangi ngi ai ya ka jing pen ku bor hapo jong ka kenja ka jat ka kenja ka jongi te kumbalong sabar jong ka jela te bun ki ai jat cha ushenrang te ka jing shanyon ben ya ki kenthei hapo jong ka jel hapo ka ri india ka jongi kalong ka ba shirkai hadu kata kata ye kumta ngi hang ni pat kalong ka jat ka kenja ka jongi ka jat ban rio ka jongi kadang ren kampat pau ya ka jing shanyon ben yau shenrang hanre ka jing shanyon ben hang ni shenrang kalong ka ba shirkai hadu kata kata te kumta ngawan hang ni ban yakren habi dei ba ai jat kalong kumju la dangi ai jat sikan theiru kan long kumju la da ai jat shenrang ru kan long kumju ka jing shanyon ben kan don be mar kaliang te ngas ngo ban ong ba ka jing ai jat hi kadai halor kata kan rem la dangi ai jat sikan thei ka jing shanyon ben kan long shenrang ka jing sha da ngi ai jat shenrang ka jing shanyon ben kan long ikan thei te ngas ngo ban ong ban ra pat hang ni ya kaman ka bangan shu ai jing mut kan dian kalong ba ka ba ngin pen kelano ya ka jing sngo thu ba ki jing mot ki jing perkhat ki jungi ba kumno bangin wanra ki jing long ka wei ha ka kur ka kenja ka jungi te kani ka long ru ka jing kerpat ya ki nong yalam ki kur ki pa pher ba kham tam ki kimi ki pa ba kin subha ban perkhat thmai nadu kani ka por ka menta namar ka ya kalayan kapor kalayan te menta ngan su ai jing mot hang ni khandian menta la dangi don arngot sipara iwei kin thei iwei shenrang tene arngot ladangi don arngut ikin thei arngut shenrang ru henry yaki kin thei yo ki baha nadong sidong kat ka ki don kam la pen baha la ni la bentai ki henry shenrang pa di unum don munum yo ai hatu kata ka demo bangi long sipara ladangi long sipara ngi di ben yo lang ka ju ka baha na la ka kimi la da ka yeng ka sam henry ka jing yo baha tang silyang kani ko ra kan ya ka ka ba sajak lep no kari ba ki jai kasi ke jongi namar baling ong ka ja namar kumbalong menta namar kibriu ki manabar kitep ba hapo kari kasi ke jongi ka jai ki yo sak kenthei ka spa ka pho ka yo lot ka kenthei kendiat ngan chu batai phi kalong ba ka unu briu banabar habau lawan ban syong kurem ya ka tu ka khon la ne ka para khat du ka jongi la ne ka para ka jongi la ne ka men ka jongi habalawan ka kot ka kerteng jong ka tu ka pata kala dei no ha ka kot khendo mo mon nong ka kot khendo kala dei no ha ka la hai men ni para tum ta ter te utu brio ba ha tu nong wan banabar ula sim ya ka tu ka ba menta ka ba ki ngi dang em le se menta ha ka ni kai khep ka ba menta kam pat la te pat wara ka ta ka jing kala henry kan ma barbor kani kan om slam ba ki jat khasi baro ki bala shong khla kin kala no saka jat khla ka jong ki hi namar natep ba shispa na shispa persen udkhar hi unnomman yala ki khon ban ai ja shaka kan thei kata hi ka banga nga so tho te kumta ban like na kitapan kalong ba dei ban penyerang kat kerdan yaka jingdon jing em ban ya perkat penerkat kerdan kham tam ya ka jingilong sipara namar ka kita ka mut ban pasat kalong ba penyerkat kerdan kalong ba menta ka kan thei
Bar usin rangkin yo markat jo tenga ubri uban bar unwan ru unum la unwan sini lada ula ban tu lade bula ban syong kha ya katuka para kan thai la ne kan men kan thai ke jongi ru unum yo lut ban kluan ya ka tu ka spa te lada menta siteng na ka spa la na kata ka jingdon jing em ka jongi la sim no te siteng kadang sa namar beling ong siteng kadang sa namar la IT no ya kata ka bah hausin rang te lada IT ya kata ka bah hausin rang kamut ka jinglong jing man jong usin rang kalanang scam ti long kuma long mentangi i baling ong kajing long norem jong sendang kelas kem namar ba usendang hi ulalong bai utrai hang tu unum la suban pen kelai ka jaj lada usong ya kelai ka jaj lada usong ya kanu ka briru udah pen kelai lada usim ya ka jaj jong ketika kemiru ka jaka ka dege jong kam de su ka jong i te na kata ka dau nga kerpat kani ka sistem ton kam hi ban chen khendiat namar bangi i ba kumbala pas da ka supreme court mo kadon ka order ka lapas ha kisnam ki lalen ka long ba equal right equal share kamut penerkat kerdan hapreng si para te kumbalong mentahi ke usrang jongi lada ulayo beri ulha belej ulha benmi bat kani kajing herdor kadri bakajak benri ko jongi menta kikin thai ki bun ki ong ba usrang khasi jongi de usrang khamtam kitu ki bayo lok ya ki beri ki bana bar mo ki khar no te ki ong bet ba usrang khasi uhe na hakadi perkhat ba ko ki long kemi ko ki samla kan thai balai udi di bentep ya ka nongren kajing di jongki kalong ba unnom don nong rem te hang nu hayeng kur hakayeng ka jong phiru phi khlem ai bhai ai ya u hayeng lok ru ka lok ka no mai bhai ai ya u teun poi se ai ka lasi ka long bon ha ban su la dau yap ai unyap hasro u ha ban di u ha ban le kini no ban pen sniu ka jing long jing man ka jong shimen te la jen la da u yo pa de ya ka la ka jong ka bha ngathai kini paro ka jing i khon rei ru kan duna balai nga ong kum ta namal menta ka long ba balai u ha ban i khon rei menta ban besai ka yeng ka sem ka jong phi kham tam ki long kemi ki ken thai kham tam menta ka jing di man ka jong phi ka long ba hadu kata namar bibu ya u tang kum uta unong yarap nene uta unong pen belah nene uta unong pen aja henrei pimburom pat yu kumelau jong ukpa namar balai nga ong kum ta anda phi phi la nya phi la be na yu kani ka de ke nong rem ya ka banga ngawara hang ni ban pasyat kumta nakaliang ka jonga ka long ba kajing aja hi ka ba bangin penne si ken thai ten re tai kini system pengin chin no ni karpat ya baro kinong sngap ba sha score ka ni ba phen sung ba na karpat ya phi ban perung le me kijing mot kijing perkhan te ngawar ru hang ni bangan dei u we ni ki participant ban kwa ya kijing job hen re ngakwa ba lada tang khendiat kini kijing karpat lem ki jonga kin kala na sango ba kijing nong kalawan lupa tang kini kintian kublai shibun